Kadang mereka hawide waktu election kepada yang sendiri sana aku itu dan kalian jangan niladan hiji jengkra pan ini scam hi baga jipan kra jangan hiji poin sekatong ni kata mukong hi kat kum ka kamat ya ka bangi na kalian ka BJP try pela WI ya ka ba na kalian ka BJP kita ke manifesto ki ba ki sen pela apply man hakne te kami so ka banong ka ba na kalian ka BJP hi mar kidon hiji jengtu ka ba pang ka ba niladang i poin sekatong katong ka banong kalong ba long ba kat kum ka ji ngai na kalian ngi ka BJP i ba kat kum ka hak badai ki rang ba sinong te ka sinong i bolong khia bha ka kam badai rang ba sinong te na kalian ngi ka BJP ngi dan ta ka thong ka bang ladang i po smat ngi ya i chom ni dan ka bang hapan te ba sinong bo ta ka da kata ka pong ka anorium kata ka ba ngiyo si mdai ba sistem na sistem si banai bana kaleng ji ka dan ka thong ka ba kata ka long ar hajar na banta kita ki ramba sinong ki soda tebat ki mengalam sinong kata te na kaleng mangi nomor ba sistem bangi layami hamadan mayahun tengidon hi ka jing singai te wala kata ngidon hi ka ai ka ba nakaliang kipajba bangi kemen scam ba kipajba ya ka ek ba nakaliang ka sentral mong namah nakaliang ka sarkak me ka bagi lagi nakaliang ka BJP ka ek ba ka la le ngatrai ngi scam ba ki pajba ki sutho ban kin buram bat dakata ngi scam ba inyo hi ka jingjob bat ngi walang yo i ban nakaliang ki katogan ki parti ki songsen tawala kata rongiro imdan hi ka bangi ya lajong hi community ban yo hi jijak betul lah kan cu penteri kampe kumbala kho ka parti kat komunitas tu ta dengan don hap deng ke news kumbahan ngalap kerja nai ha em namar banga ngarung ada yu bru ba i la ya kan parti te midon daka komiti ba mandal te lang ba ka mandal ni ya long kia mandal ka jit ni rungidon hi ka mon ba skep